Kublish bun pi ki parlo ngapdang sngop hai pi shakana ka channel balada pi de bidang thamai sngop ha ban subscribe te ha ka jingle kai semi final jong ko Copa del Rey ha ka first league hapdeng ka Barcelona Prussia ya ka Atletico Madrid kane ka jingle kai kalong ka bahit pha ha ka ba baro arliang gini gitim kila yele kai pha hakaba nakaliang jong ka Barcelona kaliyo ban thep hadu saugol hanre da ka jingele kai pha jong ka Atletico Madrid kaliyo ban pan phai iya kitei ki gol bat kane ka jingele kai kalakot ha ka jingye khai te ban rong sha ka final hapadeng kini ki art ligitim kamlong ka basuk yaki namar ki yakendu para ba ya satar de ki hapan yele kai pha Khana ban yo rung sha ka final bat yei teng Ronaldo ban thep iya ka gol ha ka jingle kai Saudi Pro League ha padeng ka Al Nassr Prussia iya ka Alweda ka Al Nassr kala job iya ka naga jingle kai da arle not goal ka we la thep da Ronaldo bat ka we la job penalty da Ronaldo han reul Aisha Sadio Mane namar la khandai sin mi madan uklem yo ban thep gol bat manta ka Al Nassr ka don ha ka top balai jong ka table kat ba Ronaldo ula don khandai spa arsan gol arspa san phun ñiew ki assist bat ka Real Madrid kan sai khun Prussia iya ka Real Sociedad manta ka mit ha ka por RBJ AM Kublish bun